Kajing puli ni kitab Genesis kala nong bakat san kadukon san haduk khat ar khat nhiều haduk khat pra kum taw la khot ye u shabar bor laong to khmiet shabneng patun nhiều ki klur la da phila pan nhiều ki hang taw laong ha u ka ni ki khon ki ksiu jong phi kin sadon tiu la nget yo trai banna ka ni ka daw ula kamai ka hok akmat ublei ulong ha u ngalong try ubalawan lam phi na kari ur jong ki khaldi ka phindup yo ya kani kari ka bangan ai phi henrei ulaong atrai ko blei kumnongan tep mangan sayo ya ka henrei ulaong atrai ko blei kumnongan tep mangan sayo ya ka telwan ra ai kini baro ha u ulot arliang ki walabu riang ki khot mar senda ki sim te sham laot arliang haba ki pukni kilawan hiar lor kita ki mediam u abram ulabe no ki haba kasni kala no mansem u abram ula sho samthia te kamit bas ngupien kala taleb ya u haba kasni kala no patladum hakmi wave ding bami tedem bat kawai kamusa bame ding kilaya namar pedeng kini kidkhot kidkai ha kata kasni utrai ulayate jutang badu abram dak baong hagi khon ki ksiu jong phi nga aya kani kari nadu banwan Egypt hadu bo kawa yu prates kakhtien jong utrai kajing puli na kisithi shaki Philippi kala nong gabalai dukhot khat saw hadu kala nong basaw kadkhot bangkong ko para to perthu bot yanga to khmi tho ekito ki perthu ekan kusa bangi la ai namar don bon ki baim la kumba kilong kinong shun yakading phanau kris pun sin ngalai thu yakani happy mentang ong yakata bat ki umat ki bakum kini kin kot ha ka jingjon uble jongki dega kpo bat kuburom jongki kalong ha ka jingle ran jongki nyakren chapang gitu dobrai tangi ki jong kani ka perthai kumba pitib ha ka shong trai jongi kalong habneng badai nangta bangi khmi lanti hir bonwan unok pan im jongi utrai Jesu Kris unai ka dur batmai ya kamet hapo jongi run thau biang ya ka katkum ka dur jong kamet mapernai jong u daga bor budon man pendam ki baro haladi namar kata ku para bangej maphi kiba ngada iye hadu kata bat kiba nga angnot maphi kiba long ka jingkmen mar kapan sniat jonga toyai ne ku ba e jonga ban yeng scam how try kaktin jong try kajing puli na gospel jung Lukas kala nong bakandai kada khot arpu pra du lai pun rio kumba shtio hadien bola kren ni kini ki Jisu la khot lang baru u yau Petrus u Jakob bat u Yohanes baru lek kiu sholum banduai kan bau dang duai ka khmat chung u kala keladur ki jan chung u gilali phalang kendet ladon ar ngot kirang ba ki baya kren bat u kila long Moses bat u Elijah ki bala pawa ku buram peneng bat lia kren bat u Jisu shphang ka jingyap chung u ban sependep ha Jerusalem u Petrus bat kilok chung u kidang yo thia ngai henry kila kendet bat gilio i ya ku buram Jisu bat ki ar ngot kirang ba ki bala yeng rengkat bat u haba kita kirang ba kidang ya khlat no nau Jisu Petrus laong ha u
Ko kenran kabha ngin sa no hangne ngin thau lai tligi yang trap kawayami kawayo Moses mat kawayo Elijah tip satia ya kabau ong kat bau dang keren lapau lo warulaka eki kisenran kila syapting namar bau lo lawan halo jengki te kasur nau tau lo kala ong une ulang ukon jonga ubala jit jonga to skor ya habala sange kata kasur la don tang uji sumarway kisenran kila sengap la kasengap kim syamia tu briu hakata kapor ya kaba kiliyo ka gospel jong try